Kani kedai ke All India Radio Shillong ke kubur ban pulir ibadah hon ramdi. Kimat bakong san jong ke kubur mentah ke stem. Sengau sarong ke India baka yo ya kanam bat buram baka dei keri ke ba omdan ya kanyam lajong ong unong aiktien ke tenat ki kambari Uravesh Kumar. Ajing hikai ke sorkar Tripura ki kenthei ki basa ki thanyong kendong ha ka baya dei bat ke jingshna than bat penwander ki tiar kitar da usien. Bat ke sorkar kala da banwanra ke National Strategic Plan na ka benta ban pen urlong ya kathong ha ka banrat dingkhong ke jingpang tuberculosis haswa usnem arjar arpusan. Ki kubor babnya. Ke India ka snusarong bakayo ya kanam kaburam ba kadai kari ka ba omdan ya ka jong la ka jong kanyam ka badanro ya ka jingsen sharpat ba ka behe tam ha ka perthai bat ka badanro ya ka jat benriu ki babun jat ha ka la ong unong aiktien ka tanat ki kambari Uravesh Kumar ha ka jing ajing kran sha ka kaipot halor ka International Religious Freedom ya ka balapen mi da ka US State Department. Uravesh Kumar ula ong bakariti sensyar kari India ka ai ki hok long brio shabaro kinong shong shnong kari. Ula ong ro bala itu perthai ka jing sensyar pat ba ha kari India ha ka ba kariti sensyar ha kari ka ai ka jing yada ka bapaka ya ka hok jong baro ki jat nyam bat kumju ro ka rukam sensyar khadar ka ba ai ka jing yada ki hok long brio. Kum shibenta ban kentiyo ya kayo kakot ha kajala kamtam ha kajing penmi ikimar lani kitiar kitar ki besnada usit ka sorkar jong kajala Tripura kala ai kilat ai jing hikai shiki kenthei ki basa ha kithan nong kendong ha kabaya dei ba kajing shna jing than bat penwandor ya kitiar kitar da usit. Katu kat ni ki rishimet ki baseng kam la jong ru ki lasdang ban yo ikiyo ban penyat yo ya kitei kimar. Arngot ki engineer Ushiba Prasad Ghosh ubapas na NIT Warangle bat Usubhajit Chaudhary ubapas na NIT Agartala kilasdang banseng ki kamlajong lengba ke e-commerce kabala aikar teng ka Yungmong Commerce Limited. Lakmi linti bakate ka jingsdang sengkam jong kite ki arngot ki engineer kanwanra ya ka jingla ban penyat yo ya kite ki janmar ha India bat shabari ru kumju bat kanlong ru kum kawei na kilat bala ban penpau perthai ya ki mar ki bapenmi nakathan sha tela mi ngi kari India. Ka sorkar kala dep banwanra ika National Strategic Plan na kabenta ban pen urlong ika thong ka banrat dingkhong ika jingpang tuberculosis aswa usnam arajar arpusan. Ha ka jingpen phai jubab ha ka jingkali ha ka lok sabha ka sngi tho ding umentri khanna ka tanat ka kot ka khya u Ashwini Kumar Chaubey ula ong bakari India kumba arpunyo ponsaw lak ngot kibriyo kilayo ika jingpang TB manla usnem. Ula ong ru baka jingyo jong kibriyo ika jingpang TB ha ka ri kalong Arspa saungut nak silak ngut kibriu nak benta usnam arajar khatnyau katkum ka Global TB Report. Kari India kadon ha kakerdan ka balai pusan ha pedeng kiri ka perthai ha ka jingdan jong kinong pang TB palat sanlak ndripu arajar ngun ki balala ben penkotnyo yaki ha usnam baladam. Menteri Rangba ka Manipur UN Biren Singh hakas ngi satjan ula pelat ya ka Chief Minister's Green Manipur Mission kum kadak jong ka jingple ka te mission ka bathamai Menteri Rangba ula thung yoten riding ha pelau jong ka Socio Economic and Environment Development Society hakasnong sa Heibung ha Kongpokpi District. Kajing sedang jong ka te mission ka deida kajing a jingmut jong Menteri Rangba ka bathamu ru ban penroy bat ban yada yaki klau ki petap haman kisnong ki badan ha ka jella. Usembut Menteri Rangba ka Tripura Jishnu Dev Varma ula kerpat ya kajing benta thikna ya kajing bay tingka na ka benta kajing bu ya ka lentiral Trans Asian Rail ka ban penyaso ya ka than sha te lami ngi bat kiwei kiri ka Dauba Asia. Ha kajing isim benta kajing yalang haswa ka mang tingka bat ka menteri ka tanat pla tingka ka sorkar pedeng ka Nirmala Sitharaman hanong ba Delhi u Varma u badai kmi ya ka kampla tingka ka jella ula kadau Baya ka jingshnai ka lentiral ka bajrong arspa san punyo kilometer ka ban sedang na Jahawar Nagar ha Tripura, Shakale ha Myanmar, ka banya lingba ka Darlaun ha Mizoram ya ka balab dep banyakran laslam. Kate ka lentiral ka ban penyaso ikathan sha tela mingi bat kari Thailand, Cambodia, Malaysia, Singapore bat kiwei kiri, Henry haduk menta kamsyam ladan kanu ka jingsay so ha ka bayadei bat kate ka project. Da kajing penkelai ka Look East Policy sya ka Act East Policy lala ban play ya kajing king kabayat lingba ka wa Feni ha South Tripura
Ansale ro ikajing penyeso hapdeng ke Tripura bat ke kat Chittagong nakabenta ke nikathan bat ladala ban pendep saya kate ke lentirel kajing angnu jong ka Act East policy kan long ka bajom. Kani ka khubor kawan shipi na ka All India Radio Shillong. Ka Sarkar Tripura ka kular ban siyo ya ki jinglot jingsep jong ki lahajar ngut ki kena pule ki bawan na ki long yeng ki baduk lani ki bahap ha ka below poverty line ne BPL. Ladaki kwa ban pule ki skul ki bakhambha na do usnam banwan. Umentri katanat pule puti ka jalla uratan lal nat ula ong babun na ki kena pule ki bawan na ki long yeng BPL kimyo lat ban pule ha ki skul English medium ki babaha na ka daw jong ki jingram jong ki bay skul. Ladap ro ban kadaw ya ka right to Education Act arajar khandai baki skul ki hab ban pendrong kumba arpusan na ka shispa ki kena pule na ki long yeng ki badung. Ya ka bay skul jong ki kena skul ladap ban kadaw syairu ha katay kaan. Kajalla Tripura haduk menta kadon 1,000 lai spa khandai pupra tali ki skul sarkar bat ki skul ki biyo jingkershan pisa na ka sarkar bat kajalla kadon lai spa lai pusan tali ki skul balapanya de ki riau shimen. Menteri Rangba Kajalla Assam Usar Bananda Sunawal ula kerpat show Menteri Kena ka Sarkar Pedeng ubakmi ekatnat sil Ufagan Singh Kulaste badai ban seng ya kajaka penmi stil ha Kajalla da kajingyo jingkershan na ka Sarkar Pedeng. Kini ki arngut kinong yalam kilai kendu ha Guwahati ha kasingisat jan Menteri Rangba ula ong bakathan syatay lami ngi barok kaway kapendan kam palat enriulak metrik tan ustil manla usnem. Teha kabayadai bat kajing penklan jingklan jong kajing dawa jong ustil ha kanikathan usunawal ula ong baladai bandan la kajong ka karkhana penmi stil ha kajalla ula benrap ro ba ya ka steel plant ka badan ha Dagau ha Kamrup district de ban penbha bat ban pen ki embyang ya ka khnang ban kanlong kajing mentoy ya kajalla. Managing Director ka Assam Tourism Corporation Bhaskar Phukan ula ong balingba ka jingete lokbat ka Priyanka Chopra kum ka brand ambassador jong katanat jongok kai perthai ka jalla kala khampen pau perthai ya katei katanan ha ka jingi shimbenta ha ka jingi kren bat ka All India Radio Phukan ula ong ba katanat jongok kai perthai ka jalla kala nang kiu shaprang naki babun ki jing shimkya jong ka Sarkar Pedeng bat ka Sarkar jalla ula khamban juru khamtam halor ka jingla ban aikam aijam ye kibriu ka jalla ula ong ru ba menta kidang ya shakmat ha ka bayadei bat ka jingpen kre ka ambu bachi mela upukan ula khamilenti ba kumba arpho lakngut kiriunget kin sapoi shakate ka mela menta usnam. Lapenlong ya ka workshop rengkat ka jingye peliu jingbot ka bashisngi halor ka pang Lightning Resilient India Campaign and Agromet Advisory Services in the Northeastern Region ha Northeastern Space Application Center Umyam ha kasngi satjan ka jingtmu jong ka Lightning Safe India Campaign ka long ban penduna bat ban yada ya ka jingyap jong ki briu kimrat kimreng ki jingthung jingtep bat ki jingjulor jong ki jingtei nakadaw jong ka jingtiet uperthan kumba prapo nakashispa kani kalongkat kum ka jingyet benya kalumlang ka balai snam lenter jong ka Climate Resilient Observing System Promotion Council ka World Vision India katnat Indian Meteorological katnat Earth Science ka National Disaster Management Authority bat kiwe pat kitnat na ka Sarkar Pedeng bat Sarkar jalla kijaka pule lambat kiwe bakanthop ro ya ka UNICEF, Red Cross Society of India, Indian Meteorologists Society ka Association of Agro-Meteorologists bat kiwe hakati ka workshop layak ren halor kumno banyadai kishnong kithaw na kajingtiet uperthan bat kumno ban pendunai kijing julor Director General ka Indian Meteorological Department Dr. KJ Ramesh ula ong bakatanat barobor kasat alupai kijing maham hakabayadai bat kijing wan kijing tiet perthan na kajing tep babuan kibriu hakani kathan kidu e yala kajing em nakadaw jong kajing tiet uperthan ula kenturo ya kajing ay kijing pensyai pat ba hakabayadai bat kumno banyada na kajing tiet uperthan katong ilapoy siya kupukod jong kukubor kabawan sipi na ka All India Radio Shillong inyaso na bat ka Delhi Station na kabenta kukubor.